kumno Pynlong Baroh. Minta ketio ko sedang kini sawangka kini drama ka ba si tanat ba bang yo ba pet ko kubor ki comment Paidbah klud pat kata ka autumn session jongka Iing Thaw ka assembly Meghalaya ngin si ibon bagi drama ki sabon bagi hala jin huri hura ki si don ki jing keno awang kete kan sebes ba ngin si yo pet drama ka ba mo ka ba la long ba Thaw Kyrpang nang bentar jungi ba kebun ki liang imat ka de baki ya Thaw Kyrpang haparing jungki ban pentami upat ba susu kai ka kamnom jungi yang tawan tang hiti kiti ngina su Iing Thaw ampat kama ko wei ka anu baki Thaw ang te mentara laisna Baroh kiliang 0 te ki isu bikin saya kan kami isial kan sami segi isu kiba kabam Ktah di saya upat ba long kidegi begitu ki amele ki la ban pen bet ye hak level jungki tamang kita say hang tu kita superlut kapor kita suhla kita kenya ya dua ya la ya sedang balin temit but ni ngiyok drama tamang ngimyok perkakam namal bahang tu pili bantai kam dei ka Jaka bapin hala bapin isay ka lagi jabok jaban ka rinsan Paidbah ya nila stu lupa kumno ka trikam ka assembly mental abun senam bon senam Kylla kai kumne ka kamban penmi ain pan duna ba kay bikin sakrente kinsa say ki udon kontraktor haka dongjunga umpat yo ka beljungu lanu pes pelai ta bel lanu pin pendap kata lanu pin Baroh gini di isu ki ban kita ya ki simen bad ki perlu tungki tikisa sebe itu ki isu kami hipi nganu ban kan ban ngalai irpa ke ban saja hangtai pasal me kumta ke kino mi ki an kiba scam lang mentang ya cringe pangkani kajing lek kai jong sokar ki pro ki komiti ki ong ni hap song komiti ladap hidei shisha ki biru ki berkat nang benta kani ngakren ko opposition ni ka 100% ladap hidei shisha ki biru ki berkat nang benta Paidbah phewan rai ka an ka te ya kata ka ya ka kam long ka te ta ka ba ai ka deadline kong ba hadian nai banai nda phemla banai ka report ka ba final ngimpin sitam pi kum kita ki an judon ba bakwa pan long kau ban penwan long partai niar ba ki bon ma ki be phila ban ne ta nang beta jung Paidbah ban kham ban penyar ya ka demokrasi ya ka sensa Paidbah tama ki kinum le kata namal ba ki se susegin tu haru ba kini ki amali ki ba Baroh ki buram nama ki biru ki ba khoi ki bam sam I don't care about them namal ba kakam no phi ka de kumu legislator nong Thaw pinwan nang tu pinchu yam pinchu la pinchu pini tantram nong phi ang tu kamu di te nga kam Ktah te nga jingim junga okay ni lada phila ban Thaw pini ki ting tipet phi gen ka sab to phi gen start phi gen kum ki Nongmihkhmat ki be de ban Thaw ya ka handai te otherwise ngan sa Supet TV ngan pet ya Kapil Sharma ngan sa pet si ka assembly ka along kum joi te kum ta he pipi sung kum no shipang kini ka autumn session but sa comments sa priang suha at ni sa kinobya